Don cibon ki bapa duai ki pelok ki jinga ngakwa ba phiru pinduai menta phiru pinduai duai de jingngeit bau trai un prinkhia ip bau trai un le ki kamba hage yang gasam chu pedang jingge pat jingge pra bau trai un prinkhia no itu ke jingpang un pen kriya no itu ke jingpang na ga met ke jong phi bau trai un palaj no ip un pen kedia no itu ke kanjri ke bate ke bakhomi phi bau trai un aibor am semi phe ke pinang la ban ya chaprang ban skri khamba yu ngakwa ba phiru pinduai duai de jingngeit ki pelok jinga la de pinut ban duai de jingngeit hani kapor pilla ban ya chaprang ban skri yu trai wat ya sa ta ke jingpha ban duai barabor hari duai hani ke singi duai hani ke singi ban do ni ke si utrai ulle ki kamba ki bakrau haga jim go jopi bat phi pilla ban ya chaprang la da gade ba utran pen khia ge met chupi utran pen khia ge met chupi duai da jingngei ba la da gade utro la da gade ye phi ba phin lait no na ki baroh ge jing snu duai ni ge si ai chu trai pan map no trai ba la da gade phi ba phin nang ya chaprang ni chaprang ban skri khamba trai duai khot karpan u Jesus ngan duai rengkat bat phi je prok bisinga ni ga por hagan nu ge jaka ka ba phidon nga kwa ba phin duai ba phin chong ba phin duai phin dem phin ya ma kajat trong Jesus Christ la don na preng jo phi bom pat yo i jingma no Jesus Christ duai phai strai ong Jesus ma benga sat yo nga ga snam jo me la don na preng jo phi ba pang ge bistom hadu man ta phi pat yo ge jipet khia nga kwa man oi phi le se don ka ere ge pate ge ba khom phi le se phi pat yo ge jingma duai man ta phai Jesus Christ ong ma benga sat nga ga snam jo me bat pen khia ge ni ge met chunga ngai utra an pen khia ge singa bat la don na pedang jo phi pidon ga jingye bat no map no menta pan map no try menta nala namar le phi bat no phi pat ya map bat no utra nom la man yo sneu ga jingduai jo phi pro singa kata ga dei krong me khin ga chong ble bat la don na pedang jo phi ki ba kwa sha ba phin sikri khamba yo try duai menta khot karpat yu man sem kho chong ble bun wan man dap po chong phi da ga bor ba da ga ding man sem kho bat la don na pedang jipi pikwa ban light no naga kiat pikwa ban light no naga drugs pikwa ban light no naga jingdi ki ba pentingit naga met chong phi ki ba te ki ba khomi phi ki ba la long adik ki jim jo phi duai menta duai phai chu jisu daga download baroh ki pro ki bisinga utra un kin khia phi haga naga singi utra un le ki kamba ki ba khrau la don na pedang jo phi don na pedang ka yin ka sem ka pat ka ba pra ngakwa ban ongi phi ki pro bisinga duai menta habadon kanu do ge jingjia haga jing mu jing singo thu ba dagani ge jingjia ngan i thoi utrai dagani ge jingjia haga bangal la ban don kata ga jing dei ge ba khamba ha ba utrai le se menta phi pat don ge jing dei ba utrai le se menta phi jingai no blei bat ka wan no kata ga jing pat jipra ge ngesem khnang ba phinang la ye ga ban jan sutrai khanang ya ka penang la ban duai ban puli ka tin ka jomple le ya ka ta ka pro bisinga singo thu ba ke baro ke bawan ha ga jing ga jonga phi ka long ya ka ban pan khlan ye ga jingngeit ka jonga ba ga jong phi ngan duai khani ka por ta jong phi ka pro jinga phiru duai la da don na pedang phi ki ba pang ga bistom bu ga khti ju phi ha ka ta ga met hai ta ibanta ha ga met phi ba phi pang bal don na pedang phi ki ba kwa ban surrender no ila ga jong jim ra ga khti ga jong phi ngan duai nam ta ju phi ka por nga ai ngoi mi able trai ni ga por ka bam ta tra jisu tra nga duai able trai nga ai ngoi mi namar ga por ka kodor ka bangayo man don ni ga por ya ka ban duai nam ta kini gi briu gi chimi tra jisu nga yu igini gi briu trai ki don pedang ga jing sha te sha kom trai nga igini gi briu trai ki don pedang ga jing sha te sha kom ha kita ha addiction trai ha gi ba bon gi gi kam stiu tra jisu ha ga jing di trai ha ga jing bam ki ba pentingit ini ga met gi balong persya mat kamon chimi tra jisu tra nga duai able trai nga keren ga bor jing dom trai ga ni ga simaman ka bate ka ba khomi ki ha ga gartang jime Jesus Christ trai ga ni ga simaman trai kan riak kan pet no trai sinon trai kan riak no ni ga met ki trai sinon trai nga duai nga be ga ni ga simaman trai ka bate ka ba khomi ki trai ya ga ni ga evil spirit trai sinon kan pet no ki trai nga duai nga kdia no ga bor jing dom ga bor sim ko jime ga bor ga snam jime Jesus ha ga gartang jime Jesus Christ trai ga ni ga bor jing dom trai kan kdia no ga ni ga simaman trai kan riak no trai Jesus ga ni ga bru trai kan yo ga jip plai ba crown me
tra Jesu naga naga jing syate syakon trai nga keren naga senam bedan bawa jeme Jesu trai ban pelaj pare kini bru trai ban kedia naga bawa jidom tra Jesu terang duai abli trai let si don peden jiki mentah abli trai kedon peden jing syate syakom trai kedon peden jiki jing apa jik prahai nga sem trai nga duai men tre do men siam ko jeme nga duai abli trai let si ukpa open huri hura ye jing kesem nga duai mentah abli trai men kata ukpa do men siam ko jeme men kata trai men tre do men siam ko jeme Jesu terang nga duai abli trai ye jing suk blei men trai kan yo pan secara kan jing kesem ke baya pat ya pra terang nga duai abli trai men ai bor kinu kinu be skri ye me trai Jesu kedon peden jing apa jing pra trai haka bakinang la ban ya saprang ban skri me kamba trai terang nga duai ai bor am siam ki padap kinu men siam ko jeme Jesu haka bagila man sya gadi jo ka bakiman bakin nya saprang kenapa kan klan kita ka jinget jiki trai kan scam kita ka jinget jiki bat me trai Jesu trai la don peden jiki trai abli trai kedon peden gemet ke bapang ke bestom mentah trai bat gitu ke bapa duai trai hagi comments hagi video trai nga duai mentah abli trai ka jingpang ke bakum ngam tip kan usnem ka te ka khum yakini gi bru ke jeme trai Jesu nga duai haga karteng jeme nga hukum ke jingpang sindon ke jingpang kan riano na kan ke met jiki haga karteng jeme Jesu nga duai abli trai ka jingpang kan riano trai Jesu ke jingpang ke pate ki de babun ki snem ke jingpang ke pate ka khum yakini ke met jiki trai nga duai nga hukum ke jingpang haga karteng ujus nga keren ya phaga jingpang sindon phagn riano na kan ke met jongan ke bru sindon kini ke bru kin pdiang na ke jipet khia kin pdiang na ke jipet khia an ke sitra Jesu nga ngej abli trai melapan khia kini bru trai nga ngej abli trai kala don ke jipet khia kala ke jing tre ke phala trai haga ne ke met jongan ke bru trai Jesu terang nga duai nam ta kini ke bru trai ki bala sikri me trai re ki kwa i ke banang yo bor nang ya sprang trai nga duai men pendap kilo men siam ko chme nga duai nga kren men siam ko chme bandap apo chki haga pakinang la ban ya sprang ban sikri me khamba ki trai Jesu terang nga ai ngo men ke sngi abli trai mar ke por ke bakoro trai Jesu terang nga duai nga bukti kini ke bru baroh ame ke Jesu terang nga duai nga knel jong ki trai Jesu nga ngai ken don ke kamba ke bakra trai Jesu nga ngai abli trai Jesu kan ke kamba ke bakra trai don dekat lagi ke bru trai ya lam ki trai jing shisha me Jesu nga ai ngo me trai mar me sio ke Jesu nga duai amen bat amen ublen kur kui bi baroh ki parlok bi jinga pdiang ni ke jingwai ye ke ni ke jingduai de ke jingngeit ngai utrai ulapan khia ip ublen kur ku blesibon